Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma u la bthah ïa ka tnat Public Health Engineering lane PHE ban phah tohkit marmar halor ka jingkynnoh jong ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People lane FKJGP halor ka jingjaboh ka umbam umdih ha ki 44 tylli ki shnong ha sor Shillong. Haba kren bad ka DD News Meghalaya, u Conrad Sangma u la ong ba ka sorkar jylla kan bishar bniah halor ka kaiphod ba la phah da ka seng ha ka sngi ba ar jong ka taïew katkum ka jingkdew ka FSSAI, ka potential of hydrogen lane pH jong ka umbam umdih ka long naduh 6.5 haduh 8.5. Lada ka dei hapoh 6.5, la ong ba ka um ka long ka bym bit ban dih. Also to ensure that we go into all the other areas that are there. It's a large network, large system, and therefore we need to ensure that we take all the aspects into consideration. But as I said, nonetheless, we are not taking anything lightly. We will examine all the factors. Bad ïa ka jingkylli ba la wanrah da ki katto